Kum no paralak baro kaminta singi ngenya shedna da ka nika chicken bread roll ngala shim yang diat bat u makan te ngala iron sun ailang ba uni samken im lada phi bam samken ta adem nang ta pada sa ai uni upiat upiat phi deban antad hi kadno ka quantity ka do mo kani par kade ka do siar ka bangala de phon ngasa shred ngasa le rid kumne adem nang to nga ai kani ka so marid shishamoy bad u garam masala khindiat uni padeu de u pudina ai lang ba pudina saking sipang ha duba kanda la sma ubi ha tu pudina bangi ber adem nang ta sa bu no shpang uni pad ude phan nga ai tang so marid kamlo bad uni ude u kashmiri mirch uni umde u basan sa yakhle bha kumne dala adem nang ta pade ngin sa yashna bol kat bangi kwa ka size ba kamhe rulang ka ba red ru ngin chule kumni hapdeng bangin yo thap ya kanika do ka bangi la dep pen kre adem nang ta pade ngin sa shu ya sob no kumni gain kado phila ban ai da kado snyang ru kat ba phi mon da phila dep shet shwa kado snyang ne do masiru phila ban ai hapdeng kanu ru bekum tu kalne kala long sawe uruti haka kumne saweng no badwud bad sakhem no tu ka ada phikwa ban ai kani ka ba kendong ka ba brown long da phim kwa phila ban weng no ru ngindala dep sob barok hat te ngin saya sedi no ngidi ban sedi ha ka umpnya ka balong ka ba medium unde ka ba khluit palat ne ka ba paja lada phi ai da ka umpnya ka bam pat khluit kan sarung no ka tu ka umpnya barok hat ha uni uruti lada phi ai da ka ba khluit palat pade kan sa shuing no nalor ngidi ban nang ban antad ya kading kumno ban penhe ban penred daga la klui palat kompanyang tingi de ban penred no kani kala long kala i bro arliang tingi nya weng no menta kala i bang bha phila ban bam bat kanu ka sauce ka ba phi sutanan da phi bam da ka ketchup le ka pes bha ko ble shibun ba phila pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share